yakni benta jongga kubor la OneRSP daga fatafat online shopping store. Kawai ka yeng ka badan po malim umrang ham tangkit akitan malim kala dan hapeng ka jing ma ka bakraw namar ka jing jurjong slap akini si ka baladep kam tam e ka jing Twa Khyndew ka balami namar ka Jingtih Shyiap akati ka tan layu I ba ka Jingtih Shyiap pathar jong ki brew akati ka tan kalawan ra ka jing Twa Khyndew bat kala lang panban ka jing ma ye ka ni ka yeng hakaba menta ka ni ka yeng ka dan hatmir jong ka be ka jaga ka balatwa bat ka banang mi kisni ka banang juru slap kani ka yeng kala bantua hakan ko ko por ale thu rikitra jo kate ka yeng ba ye kan ka yeng sushan da we ma ubahe hani unu ma ru ulan sang senjor namar ka jingjoslap ba ka Twa Khyndew namar ka Jingtih Shyiap jonggi breu kani ka yeng gadi jong kong rilin sha khar kongor ba kani ka de ke ba le thu hakabe de ba ka jing Twa jo kani ka Khyndew ya ban ta hai te la do por ba slab hai mti anang yo thi choi da mi la chi thap thi snap thi pet te te la thi snap thi pet ban ni chun sang hap te pet ke ni chun sang jak ba man ta le ten da la palat hai ke ni ching Twa ke te la do man yit sai kong lai mi na stang mi la era na chun la era na nyang khmya sa so ying la shu sa ni sia ki paramarchan la shu bam lang la shu sa ki hun ro la shu phashi parandet choindet la shu sa la shu thi lang la shu bam nar ni sia ki ba ya chan ni kan Trước là Shong Syier ra được liền. Bây giờ tôi chỉ này sọt ter là xem đàn lắm.